Indiat lada don ki invitees ya ke ba ke SCC rally kala khot sobha lada don ki invitees ki ba don satu samadan ya kerpat epi ben sobha benwan jene ka don ke jaka bala pen kre na benta jong pi yang kerpat ki invitees baro ken sobha benwan jene beli sibon te temen besan ka balang malkiru baro lada don ya kerpat ki yakin sobha benwan jene sejrong. Famila
ingin simentalang segini gue pat kijing right ngit babaru ngi kemen habing idon ka hakan ni kapor bingin yo ban syakri lang yung play agar pa tungin yang lang baro bingin yo ban syakri yung play ba em baru play ba shisha Joy, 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 down in my heart, down in my heart, down in my heart. I've got the joy, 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 down in my heart, down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart, and I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. I've got the love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I've got the love of Jesus down in my heart, down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart, and I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. I've got that peace that passes understanding down in my heart, down in my heart, down in my heart. I've got that peace that passes understanding down in my heart, down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart, and I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. Dengan simentalang sa hisin dengan ni gajing rai. Ini penbuat lang ki action song. I've got the joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I've got the joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart, and I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. I've got the love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I've got the love of Jesus down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart, and I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. I've got that peace that passes understanding down in my heart, down in my heart. I've got that peace that passes understanding down in my heart. Check. Down in my heart to stay, and I'm so happy, Hello? so very happy. Hello. Ta kerpat iki sketri but jong jasing khanda but GCS. Lada piko aban ai ka soundtrack bagi la ban check so ba ban wan ai hang tai haba don ya ka sound operator. Ki sketri la niki in charge na ka benta ka soundtrack kin so ba ban di ai hang tai hapo ka jaka bala sibo iki sound. Ta kerpat ki teman besan ki pastor kat ki badon chatu samadan kerpat ipi men sobha wan man syong no sini sejrong. Kubri sibon.
Tingin sementara katu kan nitli gijing Hello, right. check. Shami. Ya don kino ki para banget ki bawan jingya senglang akan ni ka sengi. Te kerpat epi ka don ka cakasya ni ya ki ni ki jingya seng kena malki ki awan. Pila bandrum yang nang ni sya ta iskandong kadang don ka caka. Te ki para banget ki bawan jingya seng kin soba bonwan banyesong sa tai siliang. Tingin sementara ut gijing right bong. Haba men sim jong try uki hanga. Ngan syak sim dibet. Agar paginya yang lang baro niya. Rai ro ya ka kerteng ka em gajong oblay. Haba men sim jong try uki hanga. Ngan syak sim dibet. Haba men sim jong try uki hanga. Ngan syak sim dibet.
Ani kapor syabing niya syakman ngan kerpat syui sekretari jangka Platinum Jubilee Celebration Committee in Sobaman ayaki jing permenai budan kam. Halo cek. So kadi kalong ka jing pentip ka budan kam. Kabaningkong kalong ba ladadon ki invitees bat ki guest ki ba ka SCC rally kalakon. Tingi kerpat ipi ba pin sngobha ban kiu syakani ka banta ka bangilapan kriya. Sa hisian ngan ombyang ladadon ki invitees pat ki guest ki ba ka SCC rally kalakot pin sngobha ban kiu ba ban syong ha kini ki jaka ki bangilapan kriya na kamta jumpi. Kabaar ka toilet na kamta ki shenrang ka di syakatay ka liang kamot ka ba syakaman jonga bat na kamta ki kintay ka di sya kani ka benta syakadiang ka jonga. Tingilapan bedroom kawai ka medical camp ti ladadon ki nungu ki khot jong ka jingiseng kena ki nong yalam jong ki jingiseng kena agen sobha bani kandu ki volunteers dan ki supervisors kin yalam ipi syakatika medical camp ban shimi ki jingdon kam kat kum ke jingdon kam jong pi ti udan ni wi kupieng ubangi la yo tam ti manu balakum penhap yunu kupieng kin sobha ban wan shim nang ni Tu kapor kala biang bangin ya syakman oi gani jing sekri ke jong ni gani kapor. Hoi kendiat lesi dek I don kijing kamnya kidun kisuki ki bakham sadin lesi kidang light bat kani kebenta ka basya kadiang jongaru kidang la ban syong hagabonin konge kum ka Shillong Christian Children's Rally ngidap dek jing songu yu bulai yalam nanti yangi hagijing ya nanti kiba lahnya pusau senam bat mentang ilarung syaka senam ke bahnya pusan bangiyo ban rakhe ya kani ke jingdap ke bahnya pusan senam bat ni aingu yu blairu na kebenta kani ke singi ke bawla penyo hangi bakam syim ladan kanu ke jing penwet lani ke jing pentot ha ke bangila ban penlong ni kani ke jing seng pli ya kani ke jingdap ke bahnya pusan senam jong ke Shillong Christian Children's Rally ban nagaliang jong ka SCC rally hakini ki kendiat snem kaladon ke jing penkre ke jing perkhat na kabenta ban rakhi gani ke jubilee ke bahnya pusan snem bat lathungi ki komiti ki baper bat ngit scam malama jong new snem nginang yo ban kendu ha shibun ki program ki ba ki sub komiti ki baper ki lapen ban bat kanlong ke jing kerku na kabenta jong ngilang baro kham kerpang na kabenta jong phi ki hap ki baret ha ka bapila ban yo ban shimenta ki program ki baper ki bangin sasdang how new snem bat bangin yo penkut hadu tu snem arja arpusan ban nakaliang karaliru ngiladon hi ke jing perkhat bangin penkut ya kani ke jing rakhi jubilee how bunai Oktober jong snem arja arpusan
Pada apa yang kini ki benai ingin kini ki senam ki bangin ya ingin senang kendu hagi babun ki program. Klam dak taru iki jingseng jong ki zone kumbala penbaik hagi program. Ki jingseng jong ki zone kinlong hi kumbal ki julong. Bah ni kapor nakaliang jong ka Platinum Jubilee Celebration Committee. Mat kumju nakaliang jong ka SSC Rally borok kawai hi ngi dap dak jing songo mat ngi pedang sobha kerpang ningkong iki nongkit kam kibarim jongka Shillong Christian Children's Rally ngidap dak jing songo ban ngim shim lapoi perkhat ba ka respon lani pinjubab yakni ke jing khot sobha jongi dak ba phila banjadon rangkat ani kapur bat kidon shibun napdeng jong phi ki ba long ki nong sharai ha balang bilong ki teman besan ki long ki dekat komiti balang bat kinong yalam ha balang ha ki lebel ki ba pher ngidap dak jing songu ya kani ke jing pediang do jong phi ba phinya don kat ba ngi ha kani kapor kalong shisha ke jing aiman sim bat ka pendap yang ngi dak jing kemen bat ngit scam ba ka jing don kat ka jong phi kalong ka jing kerku bat ka jing aiman sim yang ngi kum ka SSC Rally hoi ngi pediang sobharu ya ki nongkit kam jong ka rally hi baro ki nongkit kam jong ka Platinum Jubilee Celebration Committee ki chairman bat ki secretary jong ki subcommittee bapher rengkat bat ki khadru ngani kapor ngi pediang sobharu nagbenta ki pastor ki teman besan ki dekat jong ki komiti balang ki balak bunyadon rengkat bat ngi ngani kapor kinong yalam jong ki jing seng kena bat ki JCS ki balong kebenta jong ka Shillong Christian Children's Rally oleh si ki kimi ki pa ki baya senran lam ki khun yekinong isim menta baro laki long naduk ki ba tem ki ba lam jing roi ki ba pulis dang bat ginong duai bat kumbala penbet hak program bat kham kerpang ru na kabenta ka balang presbyterian hang ni hamalki haga jing sisa gani ga jing seng kumba philai yo ha ki jing tip ki baningkong bangimut ban penlong hang te hapo kampus ke jongka North Eastern Hill University Handrai hadin bangilayo jing tip bangim shimlayo jing bet ban penlong hang tei haipor belengkot ngilai penbait ban ngilapan ya kani kamadan hang ni malki ban ngilapan tip ru ya ki babun ki kam ya ke jing seng khana malki bakan yarap lang bat namar ba kahap apa usput usam jong kabalang presbyterian malki lengba jong jing seng khana bat nglayo jing tip ru ba wat haipor belengkot handrai nakaliang kabalang malki kilapan senge ya ke jing seng kani kesengi bat kila yadon rengkat bat ngi kani kapor ngi penpau ke jong so bakerpang nadu pastor ki teman pesan jong ka balang malki ki dekat komiti balang bat ya phiru ki prabanget jong ka balang presbyterian malki ba pilaya shimentalang kani kapor ho ngi pediang sobharu nakamta i pastor jongi Reverend W Shilai ban sasam ka kubor ba shiben bat ngit skam ka jong rengkat ka jong phi baro bat kerpang nang benta jong phi ki hap ki barin kan long ka boleh hi undan rengkat nadu ka basdang jong ni jing sekri ke jongi bat hadu bangin penwai no bat hakani kapor kumbala pen ngan kan mau biang la dan dang don kinu ki bangila khot sobha kinong kit kam ki barim ki invitees kin sobha banwan skani ka benta ka bangila penbait hoi na kabenta jong phiru ki bale si ki ba phimim phimilayo jakashu itu kisuki phila ban penon kami gani kabenta ka basya kadiang supan kan mau biang nganum pen slam shu badah kani kapor nakaliang jong ka SSC Rally kum kadak ke jing pli ya kani ke jing rakhe ke jing dam nyup san snam ki don artli kidak ki bangin pen pau kani kapor kawai kalong bangin kentiu ya kalama jubilee bat kabaar pat kalong bangin yo ban pelat yaki henyup san teli ki balun bat pau yakani ka jingdam henyup san snem ke jongi bat nakaliang ka Platinum Jubilee Celebration Committee kala penbai ya item basan DSPD ibalong ru advisor jong ka SSC Rally hakani ka snem arpusan insawan shime kani ka benta ngan kerpadi i ben shime ka benta ni por kerpa di kinong kit kam jong ka SSC Rally bat
jong ka platinum jubilee rukat kibala ngin ya don lang tiapa. Temzan Presiden jongka Shillong Christian Children Rally ki paranong kitkam jongga rally ki batmai bat ki barim khamtam de na ke jingdon ba ke jingelam ke jongpi ngiyo pen perlong ye nika platinum jubilee celebration ke ban sedang menta ka sengi ti sikentien rakentien ngakwa ban penken mau gijing ai kuplay ki ba koridor tam kilong namta ki nongkit kam ki berem bat ki nongkit kam ki batmai jongka Shillong Christian Children Rally ai kuplay ki pastor ki badorangkat akan ke por ki parano syarai ki ba iye ki belong ki temensan ki kot kom ti balang bat kerpang ngai kuplay ye pi baro ki kun hab ki barin bagi pesan jong ki jiasang kena bat JCS habi don lang hakum gani ke sengi ke bakrau ke balong ban pli ia ke platinum jubilee celebration ke jingdap jong ke SCC rally nyau pusan tli ki senam ublai un kerku ublai ndorangkan bat ngi nadu menta hak jingrakhi ke jingi baro si senam un yalam lenti habi la ban peniat ki kam baro da ke jingalam ke jong blai hak karteng ke jong blai kupa ublai kun ublay bensi mukun ngsim ye kani ke por bat syaba ngin penher ke lama ban pli ke lama ban penher ke belun gerpat ye baro ban sngoba ban ye yang lang haga kerteng ke jong blay ukpa ublay kun bat ublay mensi mkhun ngapli kana por yak platinum jubilee tu blay ke jingsung udorangkan bat pi baro ke jasan kana bat JCS bagi jingrakhi platinum jubilee kanlong ke basung kanlong ke bakmen hakaju kepor kita nang ni nyau pusan teli ki balun ki ban penher hak kepor kum kadang jong jing pli ya kani ki jubilee ublain kerku nam ta keburam ke jungu amen agar kepur pan ngai tino ini kepur kepersa hai temsan presiden jongga Shillong Christian Children Rally tungin soba bon syong no soba bon syong no tungi ai ga jing kublai na ga benta jong i tembasan di SPD belong advisor jong i na ga benta ka jing kentiu ga ni ga lama jubilee mat kum ju ga jing pelat ya gini ki belun kum kadak ga jing play
ya kani gajing rakhi ke jungi ya ka platinum jubilee. Kaktian ke jong belai ka ong hakmi ka babaha bat ka baitenan kadno baki para kia syonglang ha ka bayaso ka wei ngin di peteng ya kani jing syakri ke jungi kani ka por da ka mangiruai langi ke jingruai ka ba sanspa khnai phundai ke jingruai ka ba sanspa khnai phundai na ka jingruai ka ba he wan khna tu yaro haleluya amen buram yukres baro haleluya amen yu jisu penlong sim hapo la kamen sim ngin aingu kat ba im haleluya amen mat hadian balakut kani ke jingruai ngelapen baik yaki kena naka JCS pentor mukra kini alam yangi ka bapuli naka ketin ke jongblay bat hadian kata imestar klur manix im ibolong iwe nak kinong ket kambarim jong karali insa yalam yangi ha ke jing duai. One cannot do yaro, hallelujah, amen. Buram you cresbaro, hallelujah, amen. You Jesus belongs in, hapo la kamen sim, ngin ay ngukat baim. Hallelujah, amen. One kena yaro jam. Hallelujah, amen. Try Jesus kraw kana. Hallelujah, amen. Ulong unong pen im. Bait namin barim ay la kajing im hallelujah amen Junom ngin ngu you try hallelujah amen Jing yaro ngin ya ai hallelujah amen hap neng lang ngin ya shem hakmat ka khet bas kem ban buram sim tu dem hallelujah amen Nghiên phù lên na cả trình quay sám bà sĩ spa sân phấu đã khát bà nì con ngả độ bà hình riêu Đô ya ro ya u trai Đô ya ro ya u blay ha cả giá cả cần tăng trong u Đô ya ro ya u ha cả sa hết bên này cả bò trong u Đô ya ro ya u namar ki jing le bà khao bò trong u Đô ya ro ya u cát bà cung ki jing le bà khao tam e trong u Đô ya ro ya u da ka jing riu ka tu roi Đô ya ro ya u ha ka nebel bat ka doi tara Tu ya ro ya u ha ka kanjeri bat ka jingshan. Tu ya ro ya u ha ki jing tam ksai bat ka syarati. Tu ya ro ya u ha ki ksing bajam. Tu ya ro ya u ha ki nakra. Ai ba ka ei ba ro ka ba pen hiar men sim ka ya ro ya u trai Tu ya ro ya u trai Toh kini kapor ngekerpat ya parok na preng jongi
ki heb ki bered ki balasan ru kumju ba ngilong ki bejarjar habang ile chuble jing duai to ni khabre bi khman ngilong jarjar mo kani ri kapor ka kentang ka bangile bani kran bu ble tong ini duai try ba e mi mi sngo king kopa yegi sur ba lui jo ki khon heb jongi king kopa bat kumni king ko try ngi wan ha kani ka madan king ko try bi ban yaro ye me king kopa na ka benta ki jingba jing isnai ki jong me ki me mela don ringkat king ko try bi bat ki seng hapo ka rally king ko pa bi hoi ba ka rally hi king ko try lingba kini ki nyau pusau teli ki snam ki bala lej no chakman patrai bangi jam menta shinu snam was nyau pusan ki ko try ngim don e ban ong tang ban shu ong ka buram ha ki ba jrong tam e namar melaya lami kal rally king ko try be hadu kani ka por hadu kani klip mat king ko pa pangilong kum ni king ko try be arbu sandli ki seng king ko try be hapo ka shatri jung ka SCC rally king ko try be hongi yang scam king ko pa naga por king ko try be kumnu king ko pa be ban bat scam king ko try be yakin ki kon heb ki balong ka lawe jong ka balang yarap yang king ko try be kum ka rally bat ho kum ki seng hapo ka rally king ko pa ya ga banginang la king ko try be ban pen scam ya ki snar jinglong ruble king ko pa be hakini kon heb ki jongi king ko try bat baka hima manual kalong ka scam nang ni bat chakmat try be e ba koror tam ngi ka pon ngi wan king ko try ngi jaka king ko try memeo i king ko pa be ngi wan da ka donut ke jongi king ko try be ban yaro ban kentiu ka kerteng ke jome king ko pa try ngi de duai king ka por king ko pa be ba me min le isnai king try preng jongi king ko pa try min bat ya jing long jong sun neng jing long jong mariang hiling hok ti jong making ko trabe para preng jong jing shit jong sngi king ko trabe ai bing yo sngo king ko pa ya jing beler ka ba jai king ko trabe ka ban don king ko jaka king ko trabe memio i king ko pa be igin ki kon hep kum ba ki long king ko trabe ba di sha king ko trabe mela ong king ko trabe e mela ong king ko trabe to sha e ki kon kena bagian wan cenga bakum ki wan king ko trabe di donut ki jong ki baro mangi pengketangin ka por king ko trabe ki barang sa aki sangti ki jong making ko pa don ringkat king ko trabe baki ki bangi pendapling bakan ka por king ko try ngi dua king ko trabe min kren ling bagi sur jing ruai king ko trabe jong ini kun hap king ko trabe abagi yang ini jaka king ko try pan plai ka kerteng ki jong making ko trabe ai bagi sur ba jam jong ki king ko trabe kin penmena king ko trabe ya ka jing job jong ka gospel king ko pa trabe bakor tam ngi dua king ka por king ko trabe daba aingo king ko trabe na ka benta ki nongkit kam juga rally king ko trabe oh na do ki snem ki bala lej no adu king ka por ka ba minta king ko trabe mala kershan ba king ko trabe ka rally king ko try but ngi marje ten king ko try ngi don ki jing scam ru king ko pa ba minaya don ring kat ba ka rally king ki snem ki por ki benang wan king ko try gum ka rally ko mangileo sngo king ko pa ki don shibon ki program ki bengi haban pendap king ko try ngi de duai bat boti ki baro ki sangti ki jom king ko try isne ban kerkui ki baro ko ki program ki pendap king ko try kana ya pen scam king ko try be ya da ka jing yalong shipra ki jengi kum ka rally king ko try be hoy how chris jisu be ba kor tam ngi duai ro ka por chicken tien nam dau shakri jong me ba ye pendon kam ka por king ko try be ban ai ya ki jing sa ba ki jam sim king ko try ka por ngi duai king ko try ko ma mela pendon kam yu ki por la lej no menang ya pendon kam nang ni ba chakmat ro king ko pa sngo king ko try be ki jing duai ki kerpat ki jing ni ba ngi ngo na ngi pan ki kerpat ha kerteng try nang puni mi jisu Christ amen. Tiga kublai naga benta jongki kena naga JCS bentom kera buat kumju naga benta i Mr. KMCM naga benta kajing pendap kajing pini program buat ublai unker kui benta belah pendap hoi meneru nasudi ben ai kublai kajing seng kena balang pemuri kepada yalam kajing ruai iga jurai peneraman sim seng inspiration menne ublai ndon kap buat piru kumju tinginnya poi skoi pat kebenta pihak layak kuat na menyeruai, layak kuat deh, layak kuat menyeruai, ngi kuat ban snap ikiwiru kijing ruai, pila pen krek ban ngit scam ba pin ruai bah,
Ngasukwa ban pentip hang ni ru bakat ba phidang ruai hang ni ngila penbait ru nakaliang ka Good News channel jongka jing sang samla ki jipis nat satngi ki laudon hang ni ki ring ka live telecast ban ngait scam ki don shibun ru ki bapet yepi hang ni ka por na ki yeng ki sam jong ki lang ba ka channel ki TV ban ngait scam ba phin ruai ba ha bat ngin yero yu blay lang ba ki sur jong ruai ki jongi but ngin yo ikrol call ho aja jing shisha na kaliang kumbolong menta ke accessory ka don 2% teli ki jing seng kena bagi GCS wala si ki don katuk ni ki balai pentip nomor ba ki daw ki bamla ban kiar bakim simlala ban don kat ni kopor ho ki don ki bala shuan dang ki nom ikmat na ki nom kit kam dan ring aingu yu blay bangila ban don langkum ni ban ngit skam ngin siyo snoi ki roll call ki jong phi lang ba ki jing ruai bat kumtu ngasupun kan mau lap pentip lupa syapiru baki jeng ruai ngi habban strik ya kapor tang hapuk lai minute bat ban penon kam tang dagi trak lani tang da kawai ka instrument bat ngakerpat ikini girul call kuma philayo program phinang ready kawai hadin kawai ngilapan kre arteli ki jakarwai bat ka maulai ka subuh ka maulai ka baningkong kan wan nasania ka mokhar kan suan pemuri kat baki nang roi kiwi ru kinang lak banwan ban yang mo kenapa kanum simi kapor ban ngilapan bait ru ki volunteer kin sababan yarap ban pen pet yakini ki benta ba kenapa kanum sim thane kapor ban hakani kapor ru ngin yalum artat ki jaingu kat bang ngidang ya snow ka roll call kiniat ngasukwa ban pen snow mana kaliang jong karali ho ngilong kumni kumngilong dong baki jing kerku ki jong blay ho dong baki senam ki beladap kiladon kijing persyang kijongi hak benta ban penmi fon nak benta kani kijing rakhi ya kani ke jubili dan rai bat ngidang don shibun kijing penlut ki bangi hab ban penlut lang bajong kani ke senamru kerpang nak benta ki jong phi ki hab ki barit ki program ki baper ki bangin sayo bat hadu usnam arja pesan hak kijing sang ban penkut ru bangin ya syambiang kumni berok khaj bat ngangit skam bapi nak benta ki mni ki balak ki kemi ki pa hawat ki bala tray nida kerpat je phi phin no kham keloi ru syaka fon jong karali bangim don de ki pat kilat han roi tang da kum kini habang yelong ki jing seng pat ba bat ngi scam la da fidon kanu kanu ru ka jing songomen sim man karsyan karali rali phila ban ye kendu ikinong kit kam lani leng ba jong kinong kit kam jong ki jing seng khana ki GCS khnang bangin yo ban pentulun ki kam leng ba karali leng ba jong usnam bahani kapor kat bangin dang lum kijang aingu ngin yo snow ka roll call ban ngan kerpat i sekretari jong ka BGCC in soba ban khot i roll call ka wai hadin ka wai pat Tulisan chairman ka roll call hagani ka por ka menta kan nongkum ni ka baningkong kan wan ka jing sing kena maulai kan yang nagani kaliang sing kena maulai kan yang sikani kaliang na kadiang jonga ka maukhar ka syakamon jonga bat kumta terter ka phot muri ka jingseng kena balang presbyterian umlingka laim ka jingseng kena balang presbyterian laim kra jayau malki madan reting laban GCS kolapati pentorum kra riat samthia bat ka GCS mau prem ti ka don ka jing penbet ba ka maulai kan sobha baniang nakani kaliang nakamon gajonga pada dian kata kan sa wan kamaukar ke bana sekaliang kadiang bat kepon muri kumta terter urusan chairman kini kini roll call ha kini ka por ko menta
posan telik isnem Laya lengba Sisi rali kakdo Ar posan telik Kipersara Bansakrina kabenta Ukres bat kabalang Yang skem hakajing yalam Basta jong ublay Ako san sen kien Kung klora sa hitnay Bat kan kem jing shy gospel Kung di penyay Syarat kien Kalkan rajing long liu lay Kishan syabha kabertay Lakin tule kipen sken Nong ren kresu blay Try nang yalam yangi Hagajing yalindi Nang penchay borudi Nang jong meban sakit Pangin ng sangin ng roy Nang ay borgo try baba Nang siyamig manipet Yayalam ru try baba Nyo pusan teligis na Laya lingba Esisira ligado Arposan telig Kibersara Bansakrina kabenta Ukres pat kabalang Isem hakajing yalam Basta jong ublay Try nang yalam yangi Hakajing yalinti Nang penchay borudi Nang jong mirban sakit Bangin ng sangin ng roy Nang ay borgo try babhan Nang siyamig manipet Yayalam ru try babhan Try nang yalam Ya esisirali Jing krao jong min Hangin sakit Try nang yalam yangi Hakajing yai nanti Nang penchay borde Nam jong meban sakit Pangin ng san Nang ay borgo try Manipet Yayalam ru try babhan Tang siyamig manipet Yayalam
Tuna kementah gini kijing aingu ki bangilalum. Ngisau kumen shibun ru ba idan diwe nang kinongkit kam ki barim jong karali. Item basan FJ Mairam. Iba labat kam karali nadu kisnem kat kandai spa prapau. Hadu kisnem terter kam tu hadu kisnem prapunyo kisnem prapakondai. Pat kuman shutip ideiru advisor ibaningkong jong SSC rally hausnem prapunyo prapupra kapor ba karali. Nginang yo advisor hakasin ke meningkong. Tengi sokuman shibun ba idan kap ngini kapor ngan sobah man kerpa di iban pen kentang ngini kijing aingu kamat bulai kijing duai. Kini duai. Kok pa jongi ubah beneng ni aingu yame namar kijing kerku kiba bha kiba kan saitam kiba melathe hakijing ki jongi shimet haki yeng ki sem ki jongi bat ki balang ki jongi kerpang haki jeseng kena bat ki JCS kiba don napo jong ke SCC rally lembah ki met kiba koj kiba khia ki kam ki ti ki jing trai ki jing puli bat ki benta baro jong ke jing im ke jongi ni aingo ro yame namar ki umat ki khuslai ki jing yele ki jing sha le ben bagi jing sha kren ben ki bangi ngi dei ban mat ha ki jing im ki jongi namar ngi tip bakine ki long ki jing kerku nagaban ban pen perang ya ki jing im bakin jaman sim jongi kom kak siar ya ka bala thang ha ka ding ban pen perang ya ka bagata ka sarau kan hapno naka bat kom tangin mi kak siar ka ba pernai nela ka ba itunat nagabanta ka buram ke jongme ban ngi skam bakini ro kilong kijeng kerku ki ba me the akijeng em ki jongi baragane ka por nakita kijeng kerku ki ba bha ki ba kan saitam ki ba me melat hangi ngiwan ro ban mane ban pendon buram ya me daga bangi ai kene kijing aingo kijongi habangi perkat ya kijing kerku kibomla ban nyau hadu katno kijing krau kijongki kijing ai kijongi kilong kiberit raingi duai ba memenis nai ban pediang yaki baban kerku yaki bagano ka kam ba ka SCC rally ka pendon kam yaki kilong bakin light rengkat baka bor ke jongme ngidwai to isnai ban kerku yaki to baro ki bala ai ka kam ke jongme bala dona pleng jongi ki bam sim lalaban ai kokpa ai boringi bagi laban ai shosho nangne bad shakman ngidwai ba men kerku ya ke SCC rally hagi jindon kam ki jongka paro kumbala pensngau haga basdang baka kanom syam kano ka jing kerdo herai bame menang ai penslai ya ki tiar ki jongka baka nalaban peniya syafrang ya ke kam ki jongme hasla jongka ne ke perthai ai bor yang iru kumju ablai bangi laban ai om tangi ke spa ke jongi herai bangi laban airo ya kata ke babatam jong ke por ke bor ke sap ke talen ke jingem jongi na dong sedong na ke bentaban jero ban mani bat pendon burom yame isnai ban syashkoringi kokpa na bangi aingo ikine paro bangi pan haga kertengu jisu ubalong trai bau nong penim jongi amen.
Hani kapur ngini poi pat sekebenta kabangin yo ban syashkor ke ketin ke jong blai. Bat ngidap de ke saukuman ru na kebenta jong i pastor Reverend W Shela. I bala pediang ni ke jeng penbait jong karali. Ban sam ya ke kubur hagani ke janmit. I pastor nadu menin ilawan pej lupa hang ni ila praktis ban yang nang ni na stage. Ko ban keren ni kapur ni kendu bat i nomor kejing terang kejing ibu nya syam bat gi kena bat pi baro nadu menin ila laki jengmut ban nya syam na bat pi pan ngi piang subhai pastor om tang bapiwan marwe rengitip syairu ba iso buram sikat dai na gabenta i mrs jong piru i pastor ni iwan ban ai ban besai ngi di kejing bam kenjaman sim ban penkia i men sim kejing i Mrs. Pat idan hang teh po medical kum i doktor ban penkia pat ikimat kejing i la dadon basitom tiki don boro arngun rengkat ban kikun ki bayar wai menang thumai menang ting tiki arwai ki khun ruk don rengkat hang ni ban ngi pedang subhai phi pastor si sin pan ubli penon kami phi na goi ka pors goi pat ngi jai penon kam ban ngi skema kani ka poru ba ngi nyul snau ka khobor ka ktin ka jong blai na ka sentur ka jong phi batang mensiatip ki para ki kena baro lang i pastor hi pitip idei na idei na Newtown pitip hai ka don ka Newtown nong thmai dina po nong thmai mo ba hani ka por sha bangin yo sngo ka khobor na tin jong blai ngi roi ka jiroi ka ba san spa khnai phun riu ting shan ong jisu ting shan ber kum sharak rit men miet jing shai kala her ka perthai kala dum ti tu ting shan ha ka yeng ka jong phi klem sngo le ran ngi roi bro lai tli ki khot ka jiroi ba san spa khnai phun riu ban hadin kani pastor sa shimi ka benta Presiden iba penyat ya kini kajing seng ki pastor ki teman besan ki dekat jong ki komiti balang ki nong kit kam jong ke SCC rally nadu ki berim ki betmai hakum kini kapor ngayang ban ai kublai pi haga kerteng ba thiang ba badan bor tam ka jong tribe nong penim jong UG sukres ka jing kublai platinum jubilee nakamta jong ke SCC rally bat ya pi ki long kmi ki long kpa ki badan hakini kapor bat kumjuru ye kini ki hab bered baro ki badan hakini kapor ki balaya shim bendaling bagi jing rai bat ki ban saaru ye ki jing rai ling bagi jing iseng kena ki jong ki tengala perkat nadu meneng ong lai i nomor ba ngapet nang ni ngaku aban yo i ya ki dur jong kini ki hab ki bered handai ngam yo i pite belai mdai bo beler mar bagi da ki shetri kabe leru kabe ai to tengah perkat ngongan le kum no bangan ba kini ki kena kin pet yang akan diat lani mdai tang yang
Gini baru badan hang ni. Tengah terai pila ban tu kan ni kadai ka jing seng jong ki kena ki berit. Le sila bandan ki bangangan le ni ki la ban long ki ba no mi ha bat pi bala he. Ten rei kam dei nak benta ju pi. Kadai nak benta jong kita ki berit. Tengam soi ai. To kan le kam ni mo. Keloi nganum ko ban pencerong namar ngatip kidang dan sibun ki ba ko ban ruai ti ngaku ban khot ye ki hap ki berit. Ki barit tang armut thai la biang la phit nut banwan. Mano banut banwan. Ani manga pendai bro khain mo. Arngut keloi. Ai ni lawan. Ale. Oh ini lapet. Oh ini lawan. To oh ini bitai to very good to. Tanginya thap ksin nak bentar gini arngut. To pitu kebetulan satu sisian supeni sign ba pidon bat ni hang ni sule istri kumni labiang. Oh very good. Tanginya thap ksin nam ta kita. To ada yang ngakot arngut kiawan laingut. To kabiang. Andi penai sih ketika syuki nang tai. Ha. Pengen peni pi ma. Bu antu ha. Pite balik ngakot di pi. Begini kinyele arm wrestling man nga. Ha. Bila arm wrestling man nga mo to. Pi kerteng kum no? Jadi daya. Kerteng kum. Jadi ini kerteng jadi mo. To. I jadi ini kun arm wrestling bat i pastor. Ti mentama pi na satu. Pin support ye no ye pastor ni ye jadi. Toh yang kam serut nya kun up. Toh ai tu kon les ai. Toh kipa support ye jadi ken hala jadi kum tama. Kipa support yang ngagi dong pastor. Mana support yang ngah? Toh abshuan dia toh. Mas sedang ali jadi nak tai toh. Jadi toh. Hello, Jo. Hello jadi. Halo. Jadi. Halo. Kita. Toh lah ready ya mentah. Toh ngin sedang mau. 1, 2, 3. Toh jadi. Ayo jadi. Ayo. Toh, jadi toh sa iwai toh. Ini, pikir tengkum no? Sami bentai karku. Hame, ini keteng hame. Mana support di hame? Sami. Mana support di Sami? Toh kini te imat piwan nang tei ne? Toh, pisia support di Sami, what you support rai pastor? Toh ali, one. Ready? Kita kuat baniang ru pila baniang ma da pimio i. Toh. Kini kita kamret piang toh. Support toh. 1, 2, 3. Pertaya mio skore. Sopi. Nglah thai pingang, nglah tu banjok ngade. Toh, ini kita tengok no. Laya kemen lang. Ilaya. Mana support Ilaya? Dan support repi mat kia support yang abaro. Lem no. Pinya kun man nga. Oh. Tak aliwan. Ta Ilaya mo 1, 2, 3. Toh tahu keti gini berapa ikut? Toh, Passion yang orang pi skam ha. Pi tarai kini ki kenarit ki laban job yang ki belah he man le arm wrestling.
Ong e. Kim nom la ban job. Ma, henry pitip ne em. Kadon ke air ke bakini dai ki kham khlan ban yang ngat tieng bahaya ki. Kadon ka wei pila ban gas ke ai kata. Okay. Pitip ne am ba pi kham khlan bah ban ni pastor, pe sini kita istai bar khoi pe pi kham khlan ma pi. Kita bar khoi pe mi pi lo. Pitip kai ka ba ki kham khlan bah gini. Ka memory power. Pi agree ne me kata. Ha? Pin memory power kini nai bikin pulih nado kat nutri ki dekat orang yang pulih Bible nai kin pulih kini kila kini ki job. Tongin ai ke jing thap ti kini nomor kini ki nong job. Ken mau? Pilih nang ni satai pim dai ki loser, okay? I am a winner. I am a winner Because I have a powerful memory. a powerful memory. Go, my dear friend. I am a winner I am a winner because because I have I have a powerful memory. a powerful memory. God bless you, my dear. Go. I am a winner. I am the winner. I am not a loser. I am not a loser. Pastor, you are a loser. Pastor, are you loser? I have I have a powerful memory. a powerful memory. Go. Thank you, my dear. Tangi thap kti gini. Pilaban pa sin. Kum turun nak minta gini. Tu sin 1 2 3. Very good. Kajing keren jonga ha kani kapor nai. Kajing keren jonga ha kani kapor kadai kani. Kani ka involve memory mo pihaban penankam ya ka memory jong pi. Kajing keren jonga kadai MGW. Okay? May God bless you, Pio Yunay. MGW. Pitip kamut you MGW. Sibet la dalet sayeng la dai kli mami la ni papa jong pi I pastor I tu khana ayu ya pi piong MGW. To kli pi kwa na mentip MGW kamut ayu. To kli kanyang pastor MGW kamut ayu. Ani ngahap ya tu pi gini. Kila ya kwa palat mentip MGW kamut memorizing God's word. MGW kamut ayu. Om yang sisian MGW kamut ayu. Saya sisian MGW kamut ayu. Toh, haka shiti shaki kolosai kalau nong kebalai berdekat ke bakandri ko ongkum ni. Kolosai kalau nong kebalai berdekat bakandri ko ongkum ni. Ai bakaktin ukris kan syongker hai hapa jongpi. Tong yang bai pastor sisin. Ai bakaktin ukris kan syongker hai hapa jongpi. Tong inong misin kolosai kalau nong balai dekat ke bakandri. Ai bakaktin ukris kan syongker hai hapo jongpi. Toh. Kan ia kabor ban perkat kan ban memorize ban la lendet iki kan. Kadai kabalong kerpang bah ki hab ki berit. Bat ngisi ong bakini ki hab ki berit. Ki don ya kata kabor bakila kloy ki khamtam lada kadai ya ka language. Lada kadai ki jing puli jong ki school kila kloy bah. Bat kani ka memory kalong ka badon bor hadu kata-kata haba pi perkat haba pilih school pi penankam nem ya ka bor jabing jong pi penankam nem. Pindali school pi haban kan mau sibun bah ki jing tho ki jing puli jong pi dei nem. Kai ke capital jong kari India. Very good. Okay. Hard. Toh. Okay ke national bird jong ke India.
Ngasong boong dan boong India. Habang ini sekolah ngihaban kenmau ngihaban exercise ya kebor perkat jongi bat ngidon kam ban kenmau lu diki habang ini sekolah nang ta suam ta to le bai pastor kumni khabrib kindiat kini gihab kibrit to khabrib kindiat. Pila khabrib nem ngangala khabrib ma. Perkat menta pi syuang haladi ha po jingmut jong pi sangut ki parlok jong pi jer kerteng iki. Kiwan nam sangut. Kumno kiwan sangut namar ba pi ken mau pi penan kam ya kabor perkat jong pi. To hakani ke janmit kain ngakwa ban ong ye pi gap ke berit. Ublai ula ay pi kabor ka bekerpang ba pila ban ken mau. Pila ban penan kam ya kini ka memory jong pi nakam taban ken mau sibun ki ai henre ngakwa ban ong ru ye pi ba ma pi pin ye le si tamru ban memorize ya kai ya ka Bible. Ma memorizing God's word. Kung nung yang mene MGW. Memorizing God's word. To mentang aku aban ngan IP ini we mo. Balai tharai ngidon kamban pulilendet ikaktien ke jong ublay. Balai tharai ngidon kamban pulilendet ikaktien ke jong ublay. Pi namar ba ngidan kamban pulilendet ikaktien ke jong ublay. Kan mau hang ni mdai tang bangaong ipi ban puli Bible. Mdai tang ban puli Bible. Ho ngiri ban puli Bible man kesngi tambahan re hang ning aku aban stress ban ong ipi bangidan kamban pulilendet ya kaktien ke jong ublay namar ba kadai ka hukum ke jong ublay ka ba ublay ulah hukum yangi ha ka kitab jong ki proverb kalenong ka ba nyau ka dekat ka ba arbat ka balai ka ongkum ni ong kaktien ke jong ublay tu sumar ya ki hukum jonga nang ta ka dekat ka balai ka ong tu tho ya ki haki mauling knyap ka dot nut jong me kamut ayu habang tho ya ki haki mauling knyap ka dot nut ka jong me ka bamut bangingin puli lendet ya ka ktin ka jong ublay bat bangin tho ya ki ha ka dot nut ka jong no ha ka dot nut ka jong ngam yas ngau su kini kenai mat kilai poi si cingai ba pidang dan nem hang ni bat nga penki sitri kum ni. Very good pidang don. Thank you pidang don mga to. Ay po ringa setang kendian. Habang to hakit mauling keniap ka donut jonga kamut kumno. Kamut bamangingin puli ayu. Puli lendet ika ketin ke jong belai to. Pilalana menjubab i pastor ladang ong balai bangidan kamban puli lendet ika ketin ke jong belai. Kejubab ia kata kalong namar ba ublay uhukum yangi ba mangi ngin puli lendet ika ketin jong belai bangin tho ya ka ka dok nut ka jongi. Pilalana me kata. Pis penidak da papiki klik kum neru kamot ngasu tu. Very good kini kilai pen ki klik panang ni to. Kini sini pan. Pidannya man nga. Very good to. Mentah katu ka baningkong balay bangidai ban puli lendet ikatin jong balay namar ba ublay uhukum yangi bangidan kam ban puli lendet ikatin jong balay to menta pada kani ka ai ka jing mentoy ka bangiyo da ka bangi puli lendet ikatin ke jong balay ka ai try ka jing mentoy ka ai ka jing mentoy ka bangiyo na ka bangi puli ya puli lendet ikatin ke jong balay ki don ngap hama step ha Kidan sibun bah ke jing mentoy tang bahan re nga ngalasu sot tang kendiat teli kiba ngakwa ba pipin exercise ya ka bor perkat jong pi ya ka memory power jong pi balada pilait nang ni siying balada pilaban ken mau ya kini kiba ngan ong ni pi ke jing mentoy ngan ken ba kata ka jing skap jong pi kalong successful ni kata ka jing kren jong i pastor nang ni ha kani ka jan meet kalong successful mo to ngan ai pi ka kam ka ba pipin suk to ngan ai pi mo ki ai ki jing mentoy ki bangiyo na ka bangi puli lendet i ka ktin ka jong blai ka baningkong ngin kam tip ya ublay ong bay pastor ngin kam tip ya ublay ka baar ngin kam jan sya ublay ngin kam i ya ublay to kam tip kam jan kam i lightly layo nam lightly tongan kelinang ni kai kejing mentoy ka bangin yo da ka bangi pulil nendat ikaktin ke jong blai kam
ตอนนั้นนี่ตัวไลท์ลีตั้งคิดตัวไลท์ลีเงินคำเต็บคำจันบัดเงินคำอีเยาเบลยไลท์ลีกี่มา 3K กันมาฟอร์มูลากันไอพีกับฟอร์มูลา 3K กันโนตลีกี่แล้วก็มีที่ไลท์ลี 3K ต่อคำเต็บคำจันคำอีhabangi pulilen det ega ktien ka jong blayam kan mau ba kan ka bible kadai kau wei na ki jaka ki bau blay open pau ila di sangi ki bri bat kat pangidang puli kan ka bible nginang tip syapang jong blay nginang tip kumno bau blay utau yang nginang tip kumno bau blay uyai wat yang wat pedeng jong ka jing long pop ka jong kumno bau blay i yang nginang tip syapang jong blay bat habang nginang tip syapang jong kan penlong yang bangin kamjan susu syau bat habangi kamjan susu syau kan penlong yang bangin kam susu yu lala nem lightly kiai kijing mentoy ki ba piyo ada ka ba pipulil ndat ka ktin ka jong blay ngin kam tip ngin kam jan ngin kam to so wei mo basau ni di basau uni udai upi ka ba mut un pin kan mau to uni pada udai upi mo pin kan mau habangi pulilen dat ka ktien ka jong ublay kan pin kan mau yang i bangin im ka jing im ka ba pin sngau bha ya ublay kan le yu kan pin kan mau ngi ben le yu ka pin kan mau yang i bangin im ka jing im ka ba pin sngau bha ya blay to ang lang bay pastor kan pin kan mau yang i ong bha sai sien kan pin kan mau yang i bangin im ka jing im ka ba ya day bat kamon kan jong blay to manu bakan mau ya kasam ka ba shispa khat khandai ka dukhat ka ba shispa san manu bakan mau rakti pikin mau nem pila nem man puli yai pastor sisin to puli kan nyas ngau nang ni kini nang ni kim nang ne pinang ngatep ba pinang to nginya sengap ba puli nang ni to 1 2 3 kaktin puli jam to nginya thapkti yakini baro ki balaya puli hakni kor very good well done to kanu teli ngila kan mau sau teli 3K but uwei pi mentangan ai so lightly ki e biang ma kamut 3 kani di ka formula ma 3K uwei pi hapedeng bat u3a pe uniu a pada u a pe ma kani dei basan ban re ban nyau 3a kini 3a aibor pe ka basan habang ila lendet ikaktin ko jong blai kan aibor yang i bangin job ye ki jingye tong badi pastor sisin kan aibor yang i bangin job ye ki jingye tong mapi kalau ni kan aibor yang i bangin job ye kan aibor ngi habanong with full strength and energy ma lanang ilalan dari kecil ke jauh belai kan leyu kan aibor ngi kumno kan aibor yang i bangin job ya ki jingge toh kapan riu kaya seriem kumjohi kan aibor yang i bangin job ya ki jing pensai lala ne men riu benyau oh sorry 5 and 6 toh sa so way dai sa so way dai kan aibor yang i bangila ban yarap lani ban yarlap ya kiwei pat lada kala don ka ktin ka jong boleh hangi ngila kan ban yarap ya kiwei ma pait ma
kan ai bor yang i bangin job ya ki jing ha ka jing ya lenti jong i kumki hab ki berit mong bangim don jing ngi don lagi jong ki jing ki bangi kendo ha ye nga sam re ha ba ka tin ke jong ublai ha ba la shon shap ka tin ke jong ublai ha ka do nut jong i ka tin ke jong ublai umin sim ku jong ublai uan lam ya ka tin ke jong u hangi bat ka pen kan ma ngi wat shep ting ngan long ringkat bat pi hadu ka ba wai no ka pertai da ka ba bread rot ye ki jing kuslai jong pi hakmat jong u na bau sumar sukher ma u syapang jong pi kan ben kan mau yang i ya ka tin ke jong blai nang ta kan ai bor ngi bangingin job ya ki jing pen choi pi kan mau ne am habala pen choi u jisu job da kai gum to da ka tin ke jong blai pi kan mau jisu ong gum no ha bau soitan ulap pen choi sa ma ha ko ke sngi soitan uwan soitan uwan u jisu yu i te jisu bau la tangan ba na ma la sha tangan sau po sngi bat sau po mit namar bau i bau la tangan ong yu jisu kum ni wong la dam me dei kun jong blai to men pen kala kpu ya kita ki mau jisu ong kum no pi kan mau ne am jisu ong kum no to ka biang hi ka taru menta pin kan mau no namar ba in pen kan mau i pastor ma bom tang la tho jisu ong ni la tho bom tang du kpu ba un im ubri hundai daki tin baro ki ba mi no nakasintur ka jong blai ujisu ujubab yu soitan da ka tin ka jong blai la daki wan ki jing pen shoi to pe kine ri pastor to pen ki sitri kine kum ne khanang wan tip ba pidang don man nga to la daki ki shu ki sitri ngar kan shong no ma to ujisu ang ujisu uyele persya yu soitan nani ki jing pen choi da ka tin ke jong blai bat kalong na ka benta jong iru la da ngi pulilen dat ka tin ke jong blai la da ka tin ke jong blai ka shon sha ba ki donut ki jongi ngiru ngila ba nyele persya yu soitan da ka ni ka tin ke jong blai nang ta bat ka ba nyau pade kan ai bor yangi bangila ban ya rap lani ngila ban ya lap siki weipat ndah ba kala don ka tin ke jong blai ha ka jingim ke jongi dai hang ta kan bangi sala ban ya lap siki wei ngin sala ban ya rap siki wei ngin nom la ban ya lap yu jisu kris siki wei lem da ka tin ke jong blai ka don ha ka jingim ke jongi ka don ha ka do nut ke jongi lesi kan don ka jingkwa bangi kwa ban ya lap yu jisu ngi kwa ban ya lap siki wei spang jisu hendai kan sulang tang ka jingkwa ha ba ka tin ke jong blai kam don ha ka do nut ke jongi to pila kan mau ne am ki ai ki jing mentoi ki bangi yo ha bangi pulil ndat ka tin ke jong blai kai kum to ka formula 3 k we upi bat 3 a to lightly kita tangi ya ma si sien ma ka baning kong lightly uki de kum nom to ngen kham tep ngen kham jan shau blai ngen kham e yau blai nang ta pa de kan pen kan mau yang i bangin em ka jing em ka ba pen sngau bha yau blai namar ba kani ka tin jong blai ka de ka syarak ya ki kicat ki jongi kalong ka jing sya ya kelentia jongi nang ta lightly ki e pa de ka ikum no kan ai bor yang i bangin job ya ki jing e nang ta ka ba an riu kan ai bor yang i bangin job ya ki ai ki jing pen shoy very good nang ta ka ba nyau kan ai bor yang i bangila ban ya lap syakiwei labiang na inta to tap kti kan nangam tai la dia pilala kita to very good to idani wei jing itu khana ibaret bahas ngam ni jing itu khana sab ini jing itu khana mo kadon pun ka wei ka khana to penidak yang ada ka sitri jong pigum tu khana mangan sutu pidang don to pej bahaban ngape sini sanga to very good to kadon ka wei ka khana kani ka khana ka kerteng ka tips ni Pier kian dai, habang ong tips ngi kapamut kepada tips ngi sisa. Ha, te, kani ke tips ngi kasyong kasatang bat ikimi jong ka namar ba, ukpa jong i tips ngi ilaklat not na kani ke berthai bat kumta kala syusyong syusa tang bat ikimi kani kadon tang marwehi mdon men mdon para kasyong kasatang bat ka kemi. Bat kadai nakalong ying long sem kabaduk mdei nakaying kasem kabarius pa andai nakalong ying long sem kabaduk bat kani ka kemi jong ka tips ngi kadai ka briu blai ka briu ka shifting you blai bat men step habaki ya don tang arngut men step habaka ki na ka jingtia ka julia kumno ka ju shim ya ka ktin ka jong blai bat ka ju khot ya ka tips ngi bat ka ju pen puli ya ka si de khot ad de khot bat ka ju ong ya ka bakan puli lenden
Ndala poi sibit da miet shaban thia ka ju shimyang eka ktin ka jung blay bar ka jong tip sngi pila la kun ka tu ba puli menemen step te teng ka tip sngi ka ong hoj mei ngalala ba teng pada ka ong mei ngam pat la te ka ika keme jong ka tip sngi ka ju pen puli biang pen puli te kum tanda ba ka ni ka tip sngi kalala ya ka ni ka dekat ka ba ka keme ka ikai ka ju tho highway I copy jong ka bapli kam dei ka beruspa kam don ki diary ki belong fancy dan ki bai tanah do kata-kataan rei idan I copy iba kaju pliet bat kaju tho ini dekat iba kala julat man ka step ba ka puli man ba ka keme ka ai kaju tho ai ni copy jongka bat nang ta katap nang ta kada le akum no ini copy kada peni tanat bah kada draw igi sentiu kada airong bat kada peni tanat bah ini copy bat ilong I copy ba kerpang bah naga benta jongka kajulong kumni kani kani ka practice ka ba ka kemi ka ju hikai kani ka tips ngi man laga sngi dan ka por ka ba ka tips ngi ka simpor ban puli lais ngi saus ngi ka syong ha ka jing jrong jong ki dekat ki ba ka kemi ka ai te nrei ndah ba ka lala ka ju tho ya kata ka dekat ha kani ka copy jong ka ban na ka wei ka tayo sha ka wei ka tayo na wei benai sha wei benai bat ka banang ya chisngi adi kata ka copy kala nang reben oh naki art ligi dekat light ligi dekat south ligi dekat sun shipho arpho saupo sunpho bat kum tar kila nang dap bat ka kemi ka ju keli ka kun ka ju man na koi ka por ndah ba kala puli koi pa ka dekat kun pinang kan mau nem ka bangi puli men sim tayo ka kun ka sipait kum ni haba ka kan mau ko hoj me nga kan mau ka ju puli lendet kita ka dekat bat don ki por ki ba kam kan mau syu ka sit le revision ka puli biang bandah ba kala puli biang kala kan mau bandah ba kala kan mau kaya yang sekemat kat banang ya ki benai laong ba kata ka copy jong ka tips ngi kila nang dap te ki dekat bible mdai tang ba ka tho ang tan rei ki ba maka kala la lendet bat kani ka jing long jong ka penlong ya kani ka tips ngi ba kan long ka kena ka balong ka bayo ya ka jing yero na ki parlok ka bayo ya ka jing yero na ki nong hikai ki ba maka kala school ka yo ya ki jing yero na ki marjan marpar ha ka wei kesngi kalau dan kau ikut jingja long ba katip ski kada lek sa school ka keme jongka kadang lek sa jing tray sa jing bela jongka but ha kata ka ski long ba kini ki marjan kilawan ban mare sa ka keme jong katip ski ban khot ban ongkong wan no sa ying kadan ka jingja ka bas ngosi ka ying jong pi kata ka keme kala kendit kala mare sing banda ba kala poi ying ka supet ya kata ka ying jongka kala kuslai bat sa sipang la dayar tat kapor bah lawayar tat ka school kani ka kun katip skiru kala nang wan no kalawan man mare sa yeng da kalawan siyeng ka pet ke yeng baro arngut si kemi si kun ka kemi ka yeng kumni ka pet kata ka yeng ka ngosi ka jaumat kani katip skiru ka yeng nani ka pet kadon ka jing diau ha ka dur khmat jong kabat kala ngosi ka kemi kala perkhat ye ki jing don jing em ki badan haita hoy la ki long tang ki badugru ndai ki don ki tiar ki tar ki bamaki ki ken koridor haba ka kan mau kita ka ngosi bar haba ka pet ya kani ka kun jong ka kan mau ya ka copy ka ba ka tips ngi ka ju thoi i dekat bible bat kada jau mat jrup ka ongku kun ka banga kham ngosi ka long ba ka tu ka copy ka ba ma pi ken koridor kala ing ha ka ti ka yeng nama kala dan ka jingja jong ka jing pluding ha ka yeng jong ki kala ing bat kata ka copy jong karu kala ing bat ka ongkun pinle kum nu kun ka tu ka copy jong pi kala ing ong kani katip sngi mei wat nam kuslai ya kata ka kopi namar ki baro ki ba mapi pila hikai yang emdai shu ba kidan tang ha ka kopi henrei ki don ha ka do do jonga ki hap ki baret ngaku aban keli pi kini kicing keli pi kwa ne man long kum kani katip sngi ka ba ki dekat bible ki don ha ka do do jong pi kwa ne man long kum kani katip sngi to ublei un yarap ya pi un kerkui pi ba ma pi pindon ka jing ang no da ka donu jong pi mdai tang bangi puli ka bible nrei bangi puli lendet ika ktien ka jong ublei bat lada pi don ka jing temu ban le kum ta pila ban le no menta ka sngi nda ba pile chiyeng sibet sedang no ban puli hoi ngatip sibon ki dekat ki ba pila puli nrei long serious kam long janai susu banang penjanai susu namar ka ni ka de ka por ka ba ka jabing jong pi la ni ka memory jong pi ka long kum sponge ubala ban observe kat ka ba ka ka ba pithe untuk kala lod ula ban observe kan jabing jong pi du kadang la ban
ban memorize shibun teli ki dekat bat katakan ya rab ya pi balasya indah apa pi he lais nem saus nem sans nem hadin rius nem nang ni hadin shipos nem lesi indah apa pi pek cak jing im la jong pila ban yo i ba ade peleng alala shibun bagi dekat ka jing im jonga kilan shibun ki dekat ki bason shap ha ka dot nut ke jonga to meneng senang ngong pi kum nong ya keren sepang kai M G A memorizing God's word. Toh, ngan penkut dah ini iwe. Ngan penkut dah ini dan iwe kita ikemi kan. Iju hikai man step kum tu masin ki iju hikai ya ikun. Ya ki idan ita ikong idan kun arngut. Ki bedang yerit. Iju hikai ya kita ki kun jong iya ka ketien ke jong belai. Man step masin ki hi hata kawi kesngi la ki kita hikai ya kita ki kun yo anis kelnong ka bakat san ba gerkot ka bakat ar pitip kini ki kintien ki ong kom ni kane ka long ka hukum jonga ba pin ya i parlok hi kum bangala i ya pi hikai ni kme ya kata ka dekat kane ka long ka hukum jonga ba pin i parlok hi kum bangala i ya pi bat hikai kita ki kun ba pet sini kun pidi banyak i cipara pim dai banyak show pim dai mesrut namarkan ni kani ka hukum ka jong ulai ba pinya i to mai la ong kita ki kun par angol ada puli kila ye hiar jentia kila le sebai pagi kamera ndala poi sebai kamera pitip itai kimi dang mut ban petak mat kita kila ye show kila ye yam ilaj mare sata ilaj mare yang balai kini ki kena yang tahu berit mami bapa la show yang telang saya tahu pada lang saya kemi beritahu bapa pada bapa balik pisau ayu para ni para tu pendom yang pia puli tu yang kemi tapi kan mau ni ampi puli ayu mana hai mami ngakan mau pi puli ayu kun mana kani kalong ke hukum jangan berpinya perlok hi kumbang ala je pi lang tahu bah tu yang kemi tu puli sama pi kan mau ni hai mami ngarung ngakan mau kani kalong ke hukum jangan berpinya perlok hi kumbang ala je pi Bilakan mami kata dekat. Toh, dia banyak iit kim dia banyak syok yang kami labiang am ti ilet no. Mas le kami kita kila yam yang kila syok biang. Toh, ngan penkut dan ngong kum ni MGA memorizing God's word. Dai nem. Gidan kamru ban at so way UE memorizing and applying God's word. Hang taken ngin penkut menengis dang MGA mentangin penkut MAGW memorizing and applying God's word ubleun kur kui pinam takaburam jong u amen thank you Pen pau ju sungu i pastor na mentangani ka kubor bapen kenmau ingi kumno bangin memorize men pulin dat yaktin jong blay bet kicing mentoy ke biwat naka ba kani ka por klempen slam syung an kerpat i sekretari ka PGCC in sawawan khot pa ka roll call na bentang kini ki jiseng khna ke GCS ke bidang sa Tunga khot ang ni kapor ya ka GCS students field bakan sawawan wan no shkman manai ka roll call Hadin katakan bot ke jingiseng kena alau sotun nong temai pokse lum ksyaj ompling kanwan ke GCS lum siap nong lum lajkor kini ki jingiseng kena ke sobaban wan hadir kawai hadian kawipat banai ke roll call ke julki Check Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus won. When Jesus won. Oh, he won. When Jesus won. He washed my sins away. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus won.
wash my sins away. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Give me that joy. You give me that joy like a river. You give me that mercy I never deserved. You give me that love that's better. You give me that sweet peace I never before. There's nobody like God, like God. I'm talking about my God, my God.
Thus spoke the Lord, bold Moses said, let my people go. If not, I'll smite your firstborn dead. Let my people go. So the Lord said, go down, Moses, way down, Egypt land, tell old Pharaoh, let my people go.
Doa
tiar kiba janai kiba lajit gerbang dutra hatu dena keperteni jing so meladi ikalin dan nak majang mi shanuki nongin atiar kiba janai kiba lajit gerbang dutra hatu dena keperteni jing so meladi ikalin dan nak majang mi shanuki nongin atiar kiba janai kiba lajit gerbang dutra. Feeling bajing in bau day, yang iki ben real haka birthday. In bau day uben bau shenani, yang pun maring bau IT. Feeling bajing in bau day, yang iki ben real haka birthday. In bau day uben bau shenani, yang pun maring bau IT. Oh, maro, ubangin hau. Lalairu, unam jasyo. Henry, unyo gajing, embam juko. Henry, unyo gajing, embam juko. Ban may jingjang kapop siya, bertay uwan lumriyo. Ban pinin upang mapahor ka po. At gijing sneer. Ban may jingjang kapop siya, bertay uwan lumriyo. Ban pinin upang mapahor ka po. At gijing sneer. Oh, maro, ubangin hau. Lalairu, unam jasyo. Henry, unyo gajing, embam juko. Henry, unyo gajing, embam juko. Ban so thul dia ki jing jia. Ha ka jing im jong. Deitan ondangi yo ka jing sta jing champang ba kin jablay. Nin slow thua ka jing kra u play.
tu kenang ba nginum sim ya kapor kala nang mare te akan kapor ngan kerpat i sekretari jong ka SCC rally in ai gijing pemenang hadin kata ni sekretari jong ka Platinum Jubilee Celebration Committee in sa ai gijing pemenang badan kam bat kumju ru gijing ai kublai Kini pakade ka jing penbena na kaliang jong ka LCC rally ha ko ye dei bat kapali long jing ya seng jong ki zone ka zone 1 kata kan long ha ka balang Presbyterian Penthor ha ka arpun ri tarik ume arajar arpsau ha ka por shibaje bat inong kren long itemen mesan i kar ngor na ka balang Presbyterian Madan Ruteng bat ka zone 2 kan long ha ka jing ya seng kena balang Presbyterian Nonglom haka arpsan tarik Agos hajar arpsau. Ka zone 3 kan long haka balang jeseng kena balang Presbyterian Nong Themai haka arpau tarik Oktober hajar arpsau. Kini ngelong jing penbenana kaliang jong ka SCC rally. Terima Chairman, kini ngelong jing penbenana kaliang ka Platinum Jubilee Celebration Committee. Haki benai ki banwan ki subcommittees jong ka Platinum Jubilee kin organize ki program bakrapang ki jong ki badi ki jing tip ki bakhambania sha ki jing seng kena bat sha ki JCS ki secretary jong ki subcommittee kin sapen poi ki jing tip chepi la kerpa dia baro ki supervisors ki volunteers bat ki ushers bakin skobha ban up support on the lawai ki jing seng khnang ban la ban lum ban lang ki shuki bat pin skobha ban bu hang ni jaka ka ba pedeng ka bakile ki operate ka sound ka jingkerpat na kamta kinongkit kambaro ajong ke SCC rally ki barem bat ki bamentaru bakin sobha ban apsipor agani ka jaka kandon ka jinge shandor lang bat hadien ka jinge shandor ngi kerpat ipi kinongkit kam jong ka SCC rally ki barem bat ki bahadu menta kin sobha ban rung ha ka 7 ka compound jong ka 7 set school 8 bed ya ka jinge di syasngi na ka jinge di syalang na kamta jong pi baro ha ka tu ka jaka Kini kan kentup ru ia ki nong syarai jong kabalang Presbyterian Malki bab kentup na du pastor in charge ki timam besan lembat ki kot jong ka komiti balang ru ki jingaingu bagi lalu magani ka jingeseng ki mamta baru akalong silak san pusa wajar praspa nri pusa tingka Temusan Chairman agani kapor ngandon ban ai ru ki kentin jingai kublai ha ka baningkong aingu iublai ubala yalam ya ka Platinum Jubilee Celebration Committee nadu kasien ka baningkong ka bangilai kendu kata ka arpunyu tarik umi arajar arpulai bania perkhat ag jinge dei bag jing pen kre ye gani ka jinge seng ublai ula play shibun kilat ula kerku shikan dei bat kaburom ka jinge ro ka jingben kraw ka le tangsha shau ubalong utrai jung ka kam paru utrai jung ka SCC rally ngiangu ublai na kamda gani ka mariang ka babiang palat bangila ban penlong gani ka jinge seng ha gani ka sngi kumbangila thumu ngai ke jing kublai ke khot jong ka Platinum Jubilee baru ka wei ke nongkit kam jong ka SCC rally ke blai don benta ba ke blai rap ru agi bubun ki kam kat kumbala shania haki ngashim ru ini ka buban ai ke jing kublai ke bakarpang itimam san bilatam ke belong president jong ka SCC rally body chairman jong ka PGCC lalong shisha ke jing rap ka bakrau pat hagi bubun ki kam ni lala ban penbet penbiang dei namar ke jing trish tam ke jong i ya ai jing kublai timam san DSPD balong advisor jong ke SCC rally ibla ai shibun bala kodo shibun ki jing ai jingbot ki bakodor bat ki benta ki bodon kam habai don ka committee la ni wat habaim shimla ban poiru ha ki jing ben create jong i ke jing sing ya ai kublai timam san o collab balong nongkit kam barim jong ke SCC rally ibla irap ya ka committee ha ban penbet penbiang ya ka medical camp Ngai kublai ya Mr. Temberley R. Karbani belong nokit kam barim jong karali ibalai rap lem ha gijing ben kre ki kam gi bakham kong san ki bai di bat kani ka jing seng ka jing kublai ka le chai Mr. Y. Karmo Plang bat i Mr. Kraw Perkhat thank you kini gi belong gi nokit kam ki ba khamat jong ka reception and volunteers subcommittee bat na kamta baro gi khot jong ka reception and volunteers committee ki bla penbet penbiang ya baro gi jing don kam bala IT de ka PGCC ha gi jing dei bat kani gi jing seng ya ai kublai ru Mr. B Marbaniang badi Mr. William Nongklau ki belong ki chairman bagi secretary jong ka food and refreshment subcommittee lam bagi khot baro ki bla penbet penbiang ya ke refreshment ke ba baro na pleng jupi ki khonep ki baret khin sa yo bani shimenta hadin melawai kani ki jing seng
Ya ai gajing kublai ya ikong ibapiras Kemlon badi Dr. Kelly Hogbuam ke belong ki nokit kam ki bakmat jongka souvenir sub committee ke ba penbet penbiang nakam ta ki jingdon kam ke ba ide ba gajing shondur bar ki wiwi di ki benta ha gani gajing seng gajing kublai ga late kerbang nakam ta baro ki nokit kam ki barem jongka SCC rally ke bala pediang ya gajing kot sko bha jongka PGCC banwan bad banya don rekat lang ha gani gajing seng ka bala long shisha gajing shngan bad kaburam ya ka rally hi baro ko toy wala gidon kat tok ani ne ginongkit kam gibom shim lala ban poi henry na kaliang jongki ki pha egi jingir ku krdo na kam ta karali ngai ga jing kublai ga jing seng khna balang presbyterian malki hang ni kala long shisha ga jing rap ga bakraw yangi kum ka platinum jubilee na do ginongkit kam ki khot jong jing seng khna ki blai rap bar ki jing rap ga jong phi da shisha kala pen sting ye shibun ki jingkit bar ki kam gi ba ka SCC rally ka dei ye ka ban pendam tu blai nang kerkui phi ka jing seng khna ba phinnang yai san bat phinnang yai roi da ka jing ai ukres ngai kublai gi no yalam bagi khot jong malki sports club ki bada ka jing keluj men sim wa dai po di balingkon kila sha ai ka PGCC men pendan kami gini ke madan na du ka janmit jong ka arpun riu tarik tat hadu la shai ka sni ban sependap pat iki kam ki basa ngai kublai gi no yalam jong gi jing seng khna ba gi GCS ki bara yarap lem ye ka PGCC ha ki kam ki bana kaliang ka committee ngala karpa di ka jing trailang jong phi ba kala penlong ba ki ge baro kenlong ki ba ya be ya renti hadu menta ka jing kublai ka bakham karpang ga late ru shaga balang presbyterian malki naga menta ki nong sharai jong ka balang ki namar ka jing keluj men sim ka jong phi bani sen ran lem bar bani shimtalang bar garali ha gani ka jing seng Nyai kublai ru na kamtai timam san bani Mrs. KB Warjuri ke balong kitrai jong ka 7 set school ke bala sya ban pendon kami ka compound school na kamta ban bu ye ki kali jong ke officials bar invitees ki bawan sya gani ka jingeseng tu blai ka jingsuk ublai unang yai kerkui phi bat lingba ka jing syakri ka phiton ban ai ha ka shlam jing kai na kamta ki khon kana Nyai kublai na kamta i Reverend Bidon Box em wala ka jing ekren ka long tang lingba ka phone ru Henry long kloi ban penbet penbiang na kamta ban ai ka live coverage lingba ka Good News TV ya kani ka jingeseng barok kowe ya ai kublai na kamta ka sound ka penbet penbiang na kamta kani ka jingeseng ublai un kurkui pi ba ka jing shakri ya kisni banangwan nga shimru ing ka por ban ai ka jing kublai na kamta i Dr. Penhun Lang Kharpran iba ka jing penbet ka belingkot ila padiang ya ka jing karpat jungi kum ka PGCC banwan ba banyarap lem yang ya kani ka medical camp kan long ru na kamta kini ki laingut i Low City Kongwet i Marlinda Kalem but i Percy Queen Karpongor ke bayarap lang ya i Dr. Penhun Lang ha ka medical camp kai jing kublai ka lechu ru sha ka office of deputy commissioner u superintendent of police city u deputy superintendent of police traffic na kamta OC jong ka laim kra police station wala ka jing ekren ka long tang lim baka ktien and ringi i ka jing trailang jong ki na kamta ban ai ki permission bat ru kumju ban penlong baki ki baro be dei baka ya jugi kali hagani ka ski kalong kababet kababiang kajing kublai ka let chapi ki supervisors ki volunteers bar ki ushers ki balai rap shibun ki kam de bat kani ka jing seng kitu ki balawan nadu anen ka ski ban yarap ki kam ha ka jing de baka ni ka jing seng kublai shibun ye ka jing trailang ka jung phi kublai shibun ye ka jing ko ngu ublai nang kar khu phi ha ki por baro ngadum la aklam de jer kerteng ya i Mr. Malvern Biping Group balai secretary jong jing sing kena malki ki babun sin ngil ka communication ka long ling ba ka telephone henry balong kloi ban shimkhia wat ila shimkhia na ka level ka jongi shimet ban penbet penbiang wat ya ki samla ki ban don na gani ka jaka nen kami ban pej ban kmi na kamta kini ki jing don kam ki bakarali kala de ban penbiang na dong shadong ngai kublai ginong shimenta gani ka jing sing na du ka jing sing kena jong ka balang presbyterian ka jing sing kena jong ka balang presbyterian Port Muri ka balai lam ye ka singing inspiration na kamtai organist jo na ka jing sing kena maulai nong ilam jing ruai i temasan DSPD kini ki jing sing kena ki balai ki roll call ki jong ki lanyo stang ka jing sing kena jong ka balang presbyterian omlingka maupat Mauyong bat ke GCS Golf Links ke bala pentip bakinom la abani shimenta nomor ki wipat ki program ke bala don nupa ha kabalang ke jongki ti ublay unang kerkui pi baro ke bala don menta ban penlong ini ke jinseng ke job
ublain kurkui pi tat hadu bani syempan haki webat ki program jongka PGCC ban seperlong ning baki subcommittee hakani ka senem tat pat haka senem kapan wan ru kumju lei phai nang ni da ka jingsuk ba ka jing ai ka jong Jesu Christ. Tungilapoi si kebentar ka kawipat kebentar bat hajing sya kaladon hak program ya kajing sama mentu ya ki invitees ki jongi ki balong kinungkit kam ki barim mat ki wei renga panmap daga ngilai penbit mentan ka office bakapor kanang ya ngin sam artat hapo hante hapo banginang ya ngin ya simi ka refreshment wat soi ai nang kebentar jong kinungkit kam ki barim belaiwan sistem nang bentar ni singi hendrai kum ka rali ngim dan ai ban penpau jing sungu nang kebentar ka jing alam ka jong pi ka es rali na du ki por belait no ditang idak iba ngisungu ya ka jing dan kat ka jong pi bat ngidon ni ban ai bat ngas kerpat ya pi pinum kentai en repin dan kat enti hapo pelau jong sebenset ngin ya pendap itu ki kamang tai ho ki don na pedeng baro ki balolong ginong serai jong ka balang bat ki ru ki bayadan dan kat hagani ka por na kaliang jong kinong kam ki barim pada hani kapor kenapa kapor ke Muslim saya sian pat nagaliang jong ka SSC rally ngipa sepi baro ki jeng seng khana ki GCS baro ya ke jingker ku kerdo bo blame don kat bat pi langba jong ki por ki sing banang baro bat kerpang nang mentau ni usnam kumangaloong menen na ka basdang magindon sibun ki program ki bakum karali ngin sayo ban penlong langba jong ka snam ban ngandang scam ru babaro ahi ngini bani simenta renti hadu bangina penkut no ban khliap no ekani kalama jongka jingdap ini pesan snam bat sesien pat ngingit scam bapinang ai kakti kamon kakti kadiang jong jing kersan jong pi haki jingya pentelun iki kam jong kerali lakalong aku nunggu bentaru ngidang scam bapin ya simenta lang haki por baro bat ngin mi nang ni kumba ka team jong ani ka jubilee ka ong ba ngilong kajing ubi ukres ngin mi nang ni ngin lech ka perthai ngin lech sala kisnong ki thau sala ki jong ki balang ngin long ngin ra ka ta kajing ubi ka jong ukres ya ka ba nglayo ban sedang ban mat langba ka khubor ka tin jong blairu ni ka por bat ngin penwai no ya ka ni kajing sikri ta ka bangin ruai to kadun kawi jing penmenahan dian kidun bakum penhab lesi kani ka yit khmat kin sawaban suan sim nang ni onda lawai kani ka jing seng bat kerpa di khanaru onda law penwai pin syong syuang tu hi nomor nakaliang jong karali la pen khre ya ka bam na menta jong pi bat khi sawan syong tu bat baro pat onda ladap ya ka bam ki jing pen khre jong karali pin sele suk shlaki jong ki yeng kisam baro nginya penwai kani ka jing syakri ka jongi ka bangiruai ka khoras ka bakhat khandai ai jing bahabriu jisu an i hanga pan ngi soburom ru ya ka jing ron kat ka jong i Reverend Dr. GB Poshnai bolong i pastor in charge ni balang Presbyterian Malki ngan sobaban kerpat i bain bu ki jing duai belengkot bat ban ru ban pelajangi de ka jing kerku bat penwai Kopa jongi bah beneng ngi ai ngu yame me don bat ngi lembaga ne ke jing sekri ya ke ne ke jing play bat ke jing sedang ya ke platinum jubilee jong ke SS rally bat ngi ai ngu ya ke program baro ki balala ban pendep ha ke ne ke por bat ngi ai ngu ke tien ke jome khamtam ke bai pastor la yo ban bet
Pedang kiba dang rit bat kiba laksan kumjo. Kerkui ki benta barok jong ke jing syakri. Kerkui ke ketin jome ke balabet pedang jongi. Oi nang kerkui ki nong kit kam jong ka SS Rally. Nang ai kabor ke jing start ke jing sempang. Bat ki dekot barok ke jing seng kena ki badon hapo ke syatri ke jong ka. Bakin nang klanya ke jing long mensim. Bat ha ke jingek. Bat ngi duai ke negapor. Tu sim ke buram seme tu airo ke jing ai ke bada biang ke jong try jong yu Jesus Christ ke jing it ke jong play pa na bom cukut ke jing slok men sim bakot kini lai will play kin sa bat gas SS Rally ke jing sen kena baro ke badan po jong ka lembat ngi we pi we ke badan ha ke ne ke jing syakri nado menta syaki bom cukut ru amen. Terus sahabat ban syong ngin yok ban penkentang lupai gini kijing bam. Ba hadin katang kerpat ikini kinong kit kambarim bathamairu ngin yok kijing sendur langhang ni ba hadin katang ngin serung sebensat. Ban nagamenta kijing bam ngi soburom